Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kalami ke jeki ke bashir ke ha Bangladesh. Marsin yo ya ka khubor ba unong yalam jongki samla ki baiki ha ka por penkelem ya ka sorkar jongka Sheikh Hasina u Sharif Osman Ali u lakhlad no ha ka jaka sumar ya u ha Singapore. U Sharif Osman Ali u nongelam jongki samla u dei u bala penkre ban yakhun ya ka election ka ban long ha u banai rempang hanrei ha ka khadar tarik unopra u la syasiat ha kironar ki bala kadur bat la penkit ya u sya Singapore hanrei menhenen kasi la yo ya ka khubor ba u lakhlat da ki hajar ngot ki samla ki lami sya surok ban pelong jeki bat ki la penpat penpra bat thangplu ya ka office jongki artli ki lat pathai khubor kata ya ka office jongka Prothom Alu bat ya ka office jongka Daily Star ki nong yakhi ki la poisa kini ki office ha ka por khatwei beje ai menmiet ki nong tho khubor ki batri miet ki don ha office ha ka te por bat ki don kumba arpusan ngot ai ki basakot ha po hanrei hadin kattu kan ganta lawan ban pelat imyaki da ki sipai jongka Bangladesh lalaban pelip ya ka ding hadu ka por ar beje mestep ka sorkar kalapha de ki sipai ban apahara hakamat office jong kita ki lat pathai khubor bat hakaleng ki jaka jong kanong ba ki pajba ki layo ban bom ban show yo president jong ka editors council ubade u editor jong ka New Age u Nurul Kabir দর্শক আমরা দেখতে পাচ্ছিলাম ভারতীয় যে হাই কমিশনের অফিসে এসে সেখানে কিন্তু পাথর নিক্ষেপ করা হচ্ছে না এমনকি প্রশাসনকে কিন্তু সরিয়ে দেওয়া হয়েছে ইতিমধ্যে দেখানোর চেষ্টা করছিলাম তারা কিন্তু ভারতীয় যে হাই কমিশন